Hi guys, tang sngi te ngi la poi shane shapoh khlaw. Bad ngin peit ruh sha kane ka jaka, sha ka shai noh ka likai. Ba ki ju sngewtynnat ki briew ban ïa wan kai. Peit shane i Bah Lek. Bah Lek, peit shane. Ba i la phuh samrkhie bha, ba la ïoh wan shane. Ne, la thait. Dei leh kumno, kam shym ka kwah dik dik ban poi shatai. Ban ïa wan ruh ne sha khlaw. Peit kine ki um ruh kiba itynnat bha ki um ruh. Kiba sngew ruh ha ki um. Peit ne ki um kiba wan na jrong. To best bha ki um. Bad nangta ruh, nangne shatei ka jaka tip kumba 1 kilometer eh dang don tharai. Ba ngi hap ïa ban ïa leit. Ngi hap rung hapoh Mawpokhrem ruh, khnang ban leit poi shatei ka jaka. Bad katno kam shym ka thrang ban leit poi noh. Kam shym ka la her dik dik. Ka met pat kam pat poi. Kum i Bah Nicholas Lapang. La don ha kane mynta ka sngi. Bad iwei ruh i dei i Bimol Makri. Bad iwei i Bah Don. I Bah Don se i long iba smat ban leit lynti, ba la kham poi beit shakhmat. Kano kano ka thong ruh. Ym dei tang ha ka ïaid lynti. Wat ha ka jingpule ruh i poi beit kham shakhmat. Ni nangne te. La jom shuh tharai. La poi kane ni. Oh. Ngi la hap shu hiar beit. Huh. Tak sngi. Ngi la kwah ruh ban poi shatai. Ngi sngewtynnat ruh ban leit kane ka lynti. Namar ki briew ki la ïaid ïa kane ka lynti, namar ka la khuid ka lynti ruh. Mut wat sa ka jhur khlaw. Kum ki jamhek ki jola. Kum ki pashor. Ngi mut wat shane. Ngi mut ïarah sha ïing ban bam. Peit ine, iba la kwah bha ban poi dik dik, i bad i la ur ne. Iba la kwah poi kloi palat. Peit shatei kum itei, jingma katei katei. Kata ruh ine iwei iba khynroo palat ïa ban poi kloi. Te la ur nangto. To, ym lei lei, ym lei lei Bah Lek. Sa ïaid bha na. Ngi la thait ruh. Kiew ïa kita ki lum. Ne ban hiar ïa kita ki lum. Ine Bah Don ruh iba shait sngewtynnat bha ban leit khlaw. Bad ka jaka ruh ka don kumba 1 kilometer eh ban dang hap leit mynta ban hap poi. Peit kine. Jingbest. Itynnat. Peit ne kitu ruh don ki kumbat kiba best ba best bymjukut ïa. Ki don shane. Peit kine ki kynjrik ruh ki don. Ki tyllai ruh ki don. Kynjrik ruh ki don. Huh, kat da poi. Tip la thngan sa ka ja ruh. Kata ruh ngi wan naduh na Bhoi ngi khlem rah ja. Ne iwei paralok jong nga dei kwah peit chicks sana. Tang bai chicks ym don. Ni paralok nga dei dik dik tang kynthei shi kynthei. Ïa noh Bah Lek. Ïa. Peit shane kum ine i jaka ruh iba sngewbest bha ban ïa peit kai. Ban ngam leit, ngam nud ban leit shon hapoh. Shu pyni phi ne. Peit shane ki lum ruh kiba itynnat, ki maw, ki phlang. Kine kiba best suda. Peit kine ruh. Ta. Pat poi shatei jaka. Dang ïaid halor ki dieng. Khamtam poh khlaw. Tharai ngim leit poi shatei jaka. Namar ngi la thait. sangeh tang sdang. Ngin sa leit pynpoi pat lashai.